India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka KSU Nongthymmai Circle ringkat bat kidukot jong ka KSU Nongra Unit kilalet ban senran bat pinsngan ya ka yeng kesam khamtam ye ikme jong kinegi khilung iblamat yulo baka dum ha ka jing im jong i Shisen perkhat kat nus ngau so jer bat par nyang kriat haba pinwandur ye ka jing sha pinyap jongki namar ka jat ben rew khasi jongi ka junam bat ka deiru ka ri tib briu tib lei Pause ka apat sepngi ka bawanja ha ka ni ka yeng kesam ha ka ba ukpa unut ban shem Jubor Iaka jing em baloi loi jong kite ki hebrit ki Badei hi ki Khun jong te ukpa trang snam ka KSU ka Pynrem ting e bakum kini ki jingja kim dei shu banja bat ka kintui kitnat pulit ban kham pin kloi Iaka jing tokit khnang ba uniu riu trang snam unyo Iaka jing pin shitom bating e kat kum ki kendon an Ka KSU Nongthymmai Circle ka penpau ya kejing sngau benyau ya kejing jelai udrak sakitan Nongthymmai pelun bat kishnang bamaur khap bat ki bakin thop ru ikishnang nongra kumbang itip bat sakhi udrak sularung lut haki kindon kinshrot jang kishnang kithau keleng kebri uhnyu trep bat ngiyoi bat sakhi ya kejing jelai jang kinong to nong lute bat wat kinong penyak briu namar kila kerni palat bandi yauni ujingdi ban pinbuat kat ba ki yok kem ki nong tu nong lute ki daybet ki blakir ni hauni ujing di pin buat beshir kei banak liang ke KSU Nongthymmai Circle ringkat bat ke jinge trelang jong ki dor barshnong seng long keme bat seng samla jong kishnong ki bahap hapok ke jeli terekam jong ke circle kila ong bengila persang lut ya kebut kebor ban khanglat bat ban pindu jat yauni ujing di bat pinjot iki Khun samla jong ke jat benriu bat ya ki imlang sa lang hi barok kawe kumtangi terwaru Ya uni ujing di bapinjat iki Khun samla jong kajat benriu bat yak emlang sa lang hi barok kawe. Kumtangi keterwaru ya kador bar snong nongra ringkat bigi senglong kemi bat seng samla jong kesnong bengine tre ringkat khnang bengin la bentem yaki babun pa ki jing sniu ki besdang kinrei bat prongkli bat banwan rapat yakaj Shongsuk shongsngan jong kishnong bat gitan hi barok kawe. Kani kalongkat kum ka kerwo na usamla riban sing nongrum General Secretary KSU jong kat Nongthymmai Circle. Berar ngut baik kya. Sendang wan kembali kat tidak mokok. Danjanya. Oh, ikan tapi dulu hilang kok.